Ki pulit jong ka Delhi ha ka sngi nyngkong ki la kem ïa u director jong ki film Hindi uba la tyrwa ïa ka Mona Lisa kaba pawnam bha ha ka por jong ka jingleh niam kaba heh bha jong ki Hindu, ka Mahakumbh, ban pynïoh bynta ïa ka ha kawei ka film thymmai ba kyrteng The Diary of Manipur. Une u director ba kyrteng u Sanoj Mishra uba la shah kem namar ka jingleh bejot ïa kawei ka nongak film kaba kwah ban long actress, la ïathuh ki pulit. U Sanoj Mishra u la shah kem ha ki pulit jong ka nongbah Delhi hadien ka jinglum jingtip bad ka jingpeit bniah, la kynnoh ba u la leh bejot la bun sien ïa kawei ka samla na kawei ka shnong kaba rit kaba kwah ban long ka actress. Kane ka nongmudui ka la kynnoh ba la ïakynduh ïa une u nongshna film lyngba ki social media ha ka por ba ka dang sah hapoh ka nongbah Jhansi jong ka jylla Uttar Pradesh. Kane ka nongmudui ka la ïathuh shuh shuh ba u la ïalam kai ïa ka sha ki jaka sahkai bad u la ai dawai ïa ka bad u la leh bejot ïa ka. Ym tang kata, kane ka samla ka la ïathuh ruh une u nongshna film u la shon dur bad ring video ïa ka da kaba pyndonkam bakla ban thad ïa ka na bynta ban pynbor ïa ka ban don jingïadei bad u, bad u la pynngop ruh ïa ka da kaba kular ban ailad ïa ka ban ïoh ban ak ha ka film ka jong u, bad u la pynbor ruh ïa ka ban ïashongkha bad u hapoh ka nongbah Mumbai. Ha kane ka por la ïathuh ba u la leh bejot ïa ka la bun sien bad pynbor ïa ka ban pynhap khun la lai sien lynter hadien ba u la shongkurim jubor ïa ka la bun bun snem kaba u la pynsah ïa ka hapoh ka nongbah Mumbai. Kane ka jingleh bejot jong u ïa kane ka samla ka la jia naduh u snem 2020. Bad dei ha une u snem 2025 u bnai ba ar u la kwah ban ïehnoh noh ïa ka. Kumta kane ka jingjia ka la paw pyrthei lyngba ka jingphla ka jong ka mynta u snem 2025. Bad shuwa ban ïehnoh ïa ka u la byrngem bad un thad madan ïa ki dur bad ki video kiba rieh ki jong ka lada ka ujor mukotduma pyrshah ïa u. Ha ka jingtohkit kaba bniah jong ki pulit ki la kem bad pynngat ïa u leh bejot, pynhap khun jubor, ïalam bakla ïa ka bad byrngem pyntieng pynsmit ïa ka.